ngakwa ban pensyai khendien halor kini kijikno ke Inspectorate of Electricity hapor ka ba pentrekam ka float igitanda ro ndakaba bu yakini ki notice inviting tender apa haki notice board but hak cukupor ka publish ru yakini ki notice inviting tender haki website lembaga NIC kila keno ba hapor banga publish tender ngamju ai yakini ki notice hapor ka website ani tu ipi kani ka print out na ka website jog NIC kapan ba kini ke ki jingkno kilong ki bom dan nang rem namar shisha hapor mi float tender ngila kini ki tender hapor ka website har kam pentri kam ki tender hapor ni ka inspectorate hapor ki tender ki hapor sampai wajar ladon ke committee departmental committee kemudian top senior electrical inspector deputy electrical inspector supervisory assistant but financial accounts officer member berai yakini kita tender ki baret ki hapo sampai wajar but kini kita tender ki he sampai wajar ladon ke implementing committee wala chair do additional chief secretary jong power dan principal secretary lane commissioner secretary but haju upor la dondu ki member napo finance napo NIC web engineer napo ka MECL but haju upor senior electrical inspector ulong kumu member secretary shwa bakdi committee kan rai ia ka tender kirkom ban float ki tender la le harkom bu bede Shushu ako ban pensyai ba ban split ya tender jing shisha kalong ka normal process lada le ka katkum ka board la penshat how head of department senior electrical inspector ula deu head of department jong ka Inspectorate of Electricity kini kirukom split ya tender kila jule ru hakiwe ki department kumju apa ke MECL halor ka jing ai tender multi crore kamut deki 4 crore arpu crore multi kamut more than 10 deki 4 crore ya kata Mrs. IS Enterprise ngakwa ban pensyai hang ni bah usnam arjar khatlai adu liveaway tri umach arpu khatpra kapisa balak penenkam nementa ke LED demo project kelakot syaka sun pusau point wave sun lat nagani ka pisa kumba khandriu point pra lak dan kam banle yaka LED village campaign hapok snang mau penthi kabala pentri kam do CCOURMAO enterprise yakani ka snang la jet daka MECL yaka pisa ka batam nakani kapasa sa laipunyo 0.26 lakhs la phia eka bat pendon kam ban demonstrate yaki street light bat ki luminaires haju upor la leru yaka wega village campaign kaba kot shaga shi la atwajar yakini ki demo project la le dalai tali ki farm but ngala phai RTI Inspectorate bantip bakat no gani ka IS Enterprise kala pentrekam ye gani kam pila ban UI adu menta kidang dan kidak kishin kini ki light ki bame hapo civil hospital hapo children hospital hapo Ganesh Das hospital badhak lintish badrung hapo ga negrims la pentrekam dak ni ka MSDA na bentang ban pensepriang yakini ki message on energy conservation na banta kumno ban kunai ki boarding
bat tengkai la pendengkam hakini sansnem la pendengkam kumba ar hung kendai lak tengka la pendengkam bika haki road show haki publicity bat awareness campaign haki kot kubor kum ki jingles haki radio nangta ban print bat ban sam ya ki pamphlet nampak ki leaflet ki poster ki banner ki boarding ki board standees nangta sakini ki guidebook nang banta ki kena school but shosho ni la shnaru ki kartun kalendar badan deki message halor kini ki kubor kumno ban tengkai ki boarding pin i hang ne ko audit report borok san senam ngani ko audit report bola le dau web farm jong chartered accountants kepala ada register reputed firm kalau ai ya ka certificate ko angkum ni in our opinion and to the best of our information and according to the explanation given to us the said account gives a true and fair view ya kena kaju kalau ai bersan senam hadu nadu khatlai hadu senam khatra yang ni kunjuk ke ai true and fair view halon ke jing ong jing keno bangla pediang eco station ki blak pen he shadu balak kot shadu si prospa sopo nam tau pra wat bal balak pen he hadu andu spa tengka naga dor ke badan hayo badak ke por la pediang ru ga quotation ke ba ar pra hajar new spa jongka handu po wat street light kabadan hayo kumatang khat praspa ngani tu ifi house nam arjar khandriyo khat pra hagapor ba kene ke LED light kadangwan hayo kador jong ka LED light kalong ko barem ya kene priceless kabang ladon hanga kini syai kedar hang ni kene jong bajaj mo yes kene pin pe yang ni LED 8 watt cool light 895 kemudian praspa 100,000 pada haju kepuat hendak pekat hang ni nak benta kini ki 60 watt kador kelak poi syaki ar penyo hajar kini ki jingkino shisha kilong kibdan nong rem hagjing shisha kador jongu LED kelak herno hadin balak pentrekam ya ka scheme jong ujala kabala pentrekam daka energy efficiency services limited ngani tu ipi nak benta ban thungkam hapo ke inspectorate ki kam ki ba baki ongkil lower grade ladon committee bihat ke departmental selection committee ladon senior election inspector baki member deputy election inspector ladon ru ki member na government ta ke deputy secretary power but ladon ru finance accounts officer ubelong ru advisor jong kaneka inspectorate hagju por ladon ru supervising assistant balong ko member secretary baro ka appointment la ne ki jingthung kam hakini ki post belong lower grade apo MECL la le bed ka neka departmental committee nga dalade ngamdan board AI dangdul shu ki jing keno halor ka jing ai kam yo u ba ni deman Shullet kikamba idei parajonga aku akan pensai hande bai parajonga idei hunbat Shullet emperkat Shullet handai indai ini demon Shullet ho ni dei syukur bat ndrei ni dei naga snong baper ngimdei naga juk snong ya kami u jong u la ai yo u bantrei halor kikot kisla kiba udan shushu la dan kajing keno bala thung ya iwei ta I ayan la imsu kum specialist hangtai ibadai ru la kam ru badai lok jonga ngai thu ipi ngam ithu yei tai ayan la imsu but kekme jong khun jonga kam kerteng jongka kam dei ka ayan la imsu hajing sisha ilok jonga imju shibla trei ru hapo inspectorate of electricity kadon ro kajing keno kabajur pha skawai hakaba
laong ba bahayim jonga rengkat kajing dei bat nga jingdon kti jonga ngila supply kitiar bonjak kung kipol hapo ke MECL haka kerteng jongka IS Mrs. IS Electricals kaneru kamsyong nongrim namar ngala one sipo material management jongka MECL but ngala wat kijing shah bat nga tip ba itry jong ine jong gane ka farm Mrs. IS Electrical idei ikong Indira Slong bat nga ngam dai thu setia yi kane ka xerox copy ka bal attest do OI officer kadai ka xerox copy jong ka application form bila apply ban renew ya ka registration jong ya po MECL hangne pini syakda Mrs. IS Electricals proprietor dei Indira Slong namar ba ladon kini ki jikno ki ba pher ki bam dong nong rem ki bala amang berdamage ya ka reputation jonga but yak image jonga nga labu akhmat jong pi yakini ki baro ki data ki badan ki audit report kini ki print out kini ki price list kumtang la persang ban yathu yapi ba kini ki keno baro sisa kilong kimbom dan nong rem handai kini ki keno baro kila takpat ya kaburam jong ka CCOURMAO bat kenong rem bakayen denam tak ada on moral ground nga herno penherno yelade naka post jong presiden jong CCOURMAO akrmen ru bakiwe ki basha kunno kum kini kom kin shiming ne kum kunuksa bat kin le kum jo kum ngami nang ni nga ai kublai ya baro ki member jong CCOURMAO dang benta ka support ka bikila ayenga ka jing kershan kila ayenga sisa kala nong buram ka mga layo ban tre kum president jong ka coordination committee ka bala la shim halade ban fight ya ka AK basko ka badai yang ahi marway ngalale ikini kay baro namar ma lai dan ki AK ki jingja pok MECL ka bala khta ya ka performance jong ka kaning organization ya ka RTI hapo ka inspectorate of list abon ba ki jingkeli ngala ai kumba khanyo ka phatli ki jingkeli kini ka RTI ngala kai file hadin bangala yo ya kini ki jawab ngan saya keren bat uloya ta ngin saya perka hakini kisnam ka bangala don kum presiden jong MEA ngalong presiden kum joint action committee but ngalong ru presiden jong ka CCOURMAO hakini ki jing ki blai ngilai shim benta kini kiskin ka benta ban permit pen bah ya ka MECL ngala shem bat menta kasngi ngala ban ong ba ha ka MECL amdek tang manga badan handai kidan palak tam ya ki lais pak ngot ki PK Shullet ngamla ban ong ya kata namar bele ngam ban ka proof makadai nam dai henrei kapor ba kini ki allegation kimi kalong ka bawakala bat popla